Katkum ukurwo ko board bala pha na ko office to deputy commissioner ka East Jantias district laong bakaladan ka jingthmu ka banakaliang ka Jantia coal owners miners suppliers and workers association man penlong ye ka jingyat pat ba rally na la rambai dongwa hadu ha ka office jong deputy commissioner ha ka khan re tri ujaliu komta ka board district ka Kyrpad ikinong yalam jong ka JCOMSWA bandum tur pat ba sha office jong DC na mar la pentre kam me ki don shispa and repulai jangka bharatiya nagarik suraksha sanhita arpho arpulai dated arpho me arpho arpunreu ban lakhang ban yalum pat ba ha ka take office DC haklerian ka sarkar jilla kalashim khia ya ka lat ban ple ya ka jingti do yong bat ka sarkar pedeng bat ka ne ka kam kadang yai beteng hadu menta haringkat ga jingetre lang jangki trai par do yong ki nong shalan nong khayi bat kiwei ong ukurwo Shu ka office jang deputy commissioner ka kwa ban pynshai halor ka tu ka kubor bala sapriang hakilat pathai kubor ka baong pha ka office DMHO East Jantias district daw Dr. Mrad ban examine yo ba marshal basha thangan halat rambai halor ka ni ka office ka dan ban ong baha ka khat artrik ujaliu Dr. FE Langstang AH and veterinary officer cleared ulalet ha ka te ka jaka basha thangan kom magistrate executive magistrate ka balongkat kom ka hukum ni order bala penmi da district magistrate lingba ko order number EJHD CON 3 LO VOL1 Arpo Arpusan Iway Saw dated Kandai June Arpo Arpenreu Shu nakaliang DMHO cleared ula penmi ya roster duty jongki doctor medical health officer bandit pet ya kot ke kya uba marshal biyam lingba ka shiti number DMNHO EJHD MISC North Sun Arpo Arpusan Arpenreu Lai Iwe Nyausan dated Clearian San Henreu Arpo Arpenreu Dikumta ka jingken no ba phado Dr. Mrad ka long ka babakla bat lamler Shu nakaliang jong General Secretary ka JCOMSWA ulakili now additional deputy commissioner Clearian ya ka te ka jingwan u Dr. FE Langstang bat la pynshai u bala pha u Dr. FE Langstang kom u magistrate bat u medical and health officer ru on sawan tang dap ka training jong ka office jong deputy commissioner cleared ka ban biang ban pynshai ba u Dr. FE Langstang AH and veterinary officer cleared ulet duty kom u magistrate bat udai uwei na ki he sarkar habo district bala pha pen khamti ya ka bor kom executive magistrate da ka law department pen kut karwa